Kinong tri Asha ka jala Kerala kila Khap yala Ñiuh Khlieh hakapor bakila litur sa Secretariat Jong ka jala Kerala. Kini ka Jingïakhih kadai hakasngi baka Jingïakhih ka Jong ki kadap san posngi kanthi. Hakani ka Jingïakhih sa Secretariat layo baki Asha kila ja umat bat kila lau ki klip bakila kelong ya usnyo bat shua bakin poi sa Secretariat kila Khap yala usnyo bat donru na pedeng Jong ki bala kurselen. Hakani ka Jingïakhih ki Asha kila ong baki sumar yala usnyo kumba sumar yala ki kun. Henry kila ong baka sarkar ka sengap jar-jar halo ka Jingïakhih Jongki bat kinam sange hiru tat hadu baka jingdawa Jongki kan urlong. Kidawa baka sarkar ka diban pinkiuno ya ka jingsio bai burom meki ni ka honorium na ka Ñiuh 1000 tingka syaka arpwe 1000 tingka shibenai. Bat nalo kata kila dawa ba anda kerta ka Jongki kala palat ya kan dupo arsnam ka sarkar ka diban a yaki sanlak tingka bakin syok thanyo. Ki Asha Kerala ki Ñiuh da ka ba syathangan klemput sengi bat kani ka jing syathangan kamdei baro shisian syathangan henry hakawai ka sengi kindon daki wei bat hakawai ka sengi pan kindon sadaki wei. Kerala kindon kumba arpun 1000 ngot ki Asha.